Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. U Henry Lalremsanga, uba la shah kynnoh ha u nongïalam ka All India Trinamool Congress, AITC, u Dr. Mukul Sangma, ba u dei u kingpin nongkhaïi drok hapoh ka ïingdorbar thaw aiñ ka jylla, u la ai da ka legal notice pyrshah ïa u Mukul, bad u la dawa ruh kumba 20 klur kum ka baiman raiñkhmat halor kane ka jingkynnoh. U Henry u la dawa ruh na u Mukul Sangma ba u dei ban pan map hapoh shi taïew, kata naduh ba u la ïoh pdiang ïa kata ka legal notice. Shuh shuh u la byrngem ba lada u Mukul um pan map, un ïaid shakhmat ban mudui da ka mukotduma ha ka ïing kashari. U nongïasaid aiñ jong u Henry u la ïathuh ba u Lalremsanga u la shah kem bakla ha u snem 2013 ha kaba ïadei bad ka jingïoh kurup ïa ki dawai. Wat la u don ïa ka license ban shalan ïa kitei ki dawai, bad na ka liang jong ka Special Court, Patiala House Court, New Delhi, ha u snem 2008, ka la pynkut noh da kaba pynpaw ba ym don ki sakhi ban pynshisha ba u la pynkheiñ aiñ. Kumta katei ka jingkynnoh ka la wanrah ïa ka jingsngewdiaw ba jur ïa u Henry, ïa ka ïing ka sem jong u, bad ïa ki kam ba u leh shabar ri. Kane ka jingkynthoh ka la ktah ruh ïa ki jaitbynriew Mizo, la bynrap une u nongïasaid aiñ jong u Henry. Ki khubor ki ïathuh ba na ka liang jong u Dr. Mukul Sangma un sa shong bishar hapoh kaei ka kyndon aiñ ba u Henry Lalremsanga u la ai legal notice pyrshah ïa